Welcome to Lamjingshai channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss an any updates. Te pak phoi phui. Trei ïa wet mang sui le. Nga pyntarang ïa put sniam ïa ti sing. Ai jingdep nam no ne. Cha ne dang sa bun. Te ni mu khau de sa ma lei um noi. Oh, ngam leit tyngkam te phi mama. Ki sungkai. Oh, sungkai. Te phim leit trei mo. Am leit trei da sngi slow. Thait si jan te. Ngap shong sngi hi si sngi ro. Te haba kumta phi la ïa dep kam mo? Em, pat dep re sa shu shong thait da sngi wan trei mynnin te sngew jrem mo. Shong thait da sngi te. Ah, te te. To kata man skai phi leit shong ah. Oh, chang sngew tu ma khau de ïa lang bad khon sbek mo. Haro sngew tain pa sini. Pyndiap nang ta sngew ma. Pyndiap nang ta sngew te. Sa skyndit pyndiap nang ta sngew te. Da mit na no no rok kawang la kawang. Kawang kawang beit mo. Ya. Oh, Madiang, merbak sana. Ïa leit trei. Leit trei. Hui mut ïa trei ïa. On ïa leit tu ram phu. Paka chne. Ta phui la jani dep. Oh, sa chibit te paka chne da dei bu la breu la la, da dei bu la kalom la la. Te ka ngut mri trei. Ïa. Don tang ar ngut hoi ïa trei. Te chano phui ïa rep mynta snem. Mynta snem te paka chne, ïoh jaka, ïoh ïa ai chu, hap ïa rep la ka rep cha. Dom paka di lai sla. Te u snem pat la ïa. Phut nem no ne. Ui, to snem te ba. Wat da haron san ro, em shu u phu. Ha ka pisa te ïa bit u phu, bit rang tang kloi, ïa ka puthi pat. Trok rang san tang nom suk ei re. Kata por la ka la ei te phu ba. U kan. Kata por ka lu snem te mo. Kan. U bet ni biak te. Da ka rang san la da pra lut. Da pra, da pynïap lut i lei. Te kumno pat phui ïa rap u khu tang wei ïa leit trei pat ar ngut. Te bun ong bun jubab kat bu ka lu phu te ba. Mo kheu la. Trei hu shalom mo. Ton ïa leit noh ïa ta ba mo. Leit noh ïa. Ïa ta, Madiang. Ni ka ong lor ni ka tu paka phoi pat paka chni ta mo. Ko u kin mar ba la tu. Paka chni ni te ni ni ni. Dung bni, dung bni, per ej rap ithu ta. Da dei bu ïoh sungkai bha kwew te. Por bu pynkhana ruh ong ka long kumno, ka stem kumno, ka saw kumno. Mynta u ken, ka ong lor ni la palat. Ni, ka to bro cha te. Mat tu leit trei tu bu lok mit ta ka, lor ni bro. Lor ni, te bi bai nong, te bi lor ni te. Ïa ïoh khrai. Te mynta sngew. Pynïoh bi wei khnang kilang mo. Oh kan. On leit na em sdiap puram nen ka sngew kwah. Kwah da mrat te. Ti da. No. Ka dok mrat lei bang bha re, ka bang ka dok sir tang bu ka duk lei na. Ka duk. Ka dei ka jika. Bu la dep ka. Ong trei ta mare ka thot khna shalom. Sibun. Ïa leit kata ka khna ïu. Mo. Nga ruh kwah ka. Sit te marang ba snlap la lap lupang tu ka. Sempei. Sempei. Lain sa telu dang. Hap kit te pla. Ah ni. Ïa kloi puta. Khna pilang kot mo te. Ïa he mo. Ah ni khna pilang pu. Sa tdong khmuin khmuin. Ni shngiam bam tiu te mo. Oh, shano noi lei pyndep ta ka ram ne kumno ne? Oh, kata ka ram te la diap pa ka shni, la diap mynnin. Tang shai la diap. Te mynta pat phi mut ïa lei shano? Oh, pa ka phoi mynta sngew ni lei. Ti khna na pho mo ka. Okay. Chra ta ka met ka phat. Mani pam khna na. Mar dep trei la dep pura mynnin te. Mas la pyndep mynnin te. Mo. Ka sngew chra doh te pa ka phoi. Long katno ngut ïa lei de. Oh, paka chni ïa leit ar ngut. Ka wait ra dep shu lypa, ma khor dep shu syrtu lypa. Te ïa leit ka lyntur bu chngei. Nangta ruh sngap sngap shuwa, sngap shuwa. Ïa lap khna ïa lai sempei. Sa ka puram nin. Wei bu lap ïa ta wah bat na ka wait. Katno wei khna. Oh, kata. Ka dur pat mu diang mu. Oh. Ka dur u long kumno. Te hadien nangta u long Sawriang. Uto u Sympei Haniang u long kumno phi tip, u long u khnai u heh katno, u kham heh shuh shuh. Bun Haniang u heh biang katno, ano to. Ka bnir u don arta mo. Ka bnir u don arta. Mo mar ba. Te ka jar dep song, ïa song ra pliang, ïa la leit ba, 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 sini ba.